Saphriang stet kane kawei ka video ha ki social media bapher bapher bad khamtam hapoh Facebook bad WhatsApp ha kaba la sakhi ïa une uwei u briew uba la ïoh ïa kata ka dohkha bah, ka dohkha radbah ba u la rah da ka jingkmen sha ïing jong u. Une u briew uba duk bad uba im sngi da kaba shu bylla shane shatai ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem jong u, kumta ha kata ka sngi um shym la ïoh jingbylla bad kumta u la rai ba un shu leit khwai doh noh sha kata ka wah kaba don hapoh kata ka shnong jong u. Bad ha kata ka jingleit khwai doh jong u, une u briew u la sngewsih ba u khlem ïoh doh baroh shi sngi, hynrei dei artat ynda la jan miet ha ka por ba u mut ban wan phai noh sha ïing, une u briew u khwai u ryngwiang jong u kynsan kynsan la tan kata ka dohkha na shapoh um. Bad une u briew u la ïaleh katba lah ban ïakhun ban ïoh ïa kata ka dohkha bad ha kaba khadduh thiaw u la ïoh ïa kata ka dohkha. Ka jingong intat jong ki briew la ïathuh ba kata ka dohkha ka la poi sha kata ka 120 kilo. Bad ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, kane ka jingjia ka la jia mynta ka sngi hi ka 30 tarik u bnai July u snem 2023. Bad ka la jia hapoh kata ka jylla Nagaland. Bad ka la jia ruh hapoh kata ka shnong Sukyorbi Village ha kaba kane ka wah bah kaba la tip kyrteng kum kata ka Sunggi River ruh ka don. Bad kane ka jingjia ka la jia ruh hapoh kata ka district Shamator District kaba don hapoh kata ka jylla Nagaland.